Jaj ben riu bakar pang tau ya sopet neng ringkat riti dustur bala bulaseng lakan yam karu kom nang tau ula ai ringkat bat kijing put jing tem surten rai ngidai sisa ka jai benriu ka bakham kerpang habangi anujar bat giwe pat ki jai benriu ha ka pertai pat ngimla da sisa ban so sarong ela ka jong ka jai benriu ngilalong ki bala ruspa la dangin ya kren ya gariti ka dustur ka sansyar ka kadar ka riam ka bej ka put ka tem bat karwai ka siau Henry kat ba ki shalan tem ka juk ki kala na kawi ka por sya kawi pat ngiu i kumba ki bor pentame ki panabar kila sedang ban syong kulai ha ka jai benriu jongi madai na kane ka daw khandiat pa khandiat ki tenrai jongi kila sedang ban ngam Henry hapring kum kini ki jing sngodu jing kermen ngi sokumen ban ong ba ki dan ki parado prasnam na gabri nyau trap ki balami isyakmat ban penne pensa ya ki tenrai la jong baling ba ka jing mi jong ki isyakmat kan long ka burom ka bokraw ya ka jai benreu par ka jing mentoi ru ya ki long den ki mandin ki jongi kuble ya pi baro ngi pyang subhai pi syakan ka channel jongi ka na kethiar menta kasngi dan ha kan ka snong kadu ka badan hapo ka Ribohoi district ka bahap hapo ka Sning constituency bat ka jingjingai lese ladang ambakla ka jingai hapo 10 kilometer ye na nongpo ha kan ka snong ka jingwan jongi banyu kijat ha kan ka snong kadu kadai ba banginwan banyu kadu iwe iri rangba iba kerteng iba pras sengkli iba syong basa ha kan ka snong ibadan ya kasap kerpang kata kalong ba isna ya kini kijing sna tenrai nadu kijing pendon kam haying nadu ki na kithlong ki sangkwai nangta bat kiwe kijing sna ki ba ngilap pendon kam haying jongi da ki ding lan kita kitiar tenrai bat idon ru ya kasap ha ka ban sna ya ki jingtem ba per ki ba kentuk kum ka duitara ka ksing ka bom ka ming bat kiwe pat ki jingtem ki ba ka ba ini irang ba ila sna da ki ding lan ka ba ila sna hi te hagaju kapor ngiwan ru ban sakhi ya kasap ka baidon omtang ba inang banisna jingtem omtang ba inang banisna gi tiar pendon kam haying Henry idon ru ya kasap kata kalong ba in thau ye gi jingruai la ne ruai batem hi lingba gi jingtem ki ba i laisna te ba piniatip khambnya syafang jong ine i riurang ba ale ngin yo bania ngap ngin yo bania kran bat ine irang ba jong kan ga snong iba syong basa ha kan ga snong kadu pras sengkli urang ba obladan saupu prasnem karta ubasyong basa kadu Ribohoi district udai uwe na kirang ba obdang penek pensa ye ketiar tenrai bagi jingtem tenrai hadu menta da ka ba usnahi yaki une urang ba uju usna ye ketiar pendon kam haying kum kithlong nadu ki bahe ki baret ki sendrai ki jaka bukwai lan ki sang hala ki rukom omtang ba usna ya kini kitiar pendon kam haying Henry usna ru ya ki jai jingtem tenrai ba per kum ki bom kiksing ki duitara ki besli ki marangot ki sitar bat kiwe une urang ba omtang ba usna ya kini kitiar Henry uju lei ru ban hikai ya kiwe keleng ki jaka kari kasi une urang ba omtang ba usna ya kini kitiar Henry uju lei ru ban hikai ya kiwe keleng ki jaka kari kasi omtang ha ka ba usna uju hikai ru kumno ban tem bom tem ksing tem duitara put besli bat kiwe une urang ba omtang ba unang ban sna ki tiar tenrai ne tem mi jing tem tenrai Henry uderu ubadan kasap ka ba gerpang kata kalong ban sna bat ruai ya ki jing ruai tenrai to menta shwa bangin ya kren bat une urang ba inya ngap khendiat ya ki jing ruai bas ngomulung jong u ki ba la thau hi ya kine ki jing ruai Jaj ben riu bakar pang tau ya sopet neng ringkat riti dustur bala bulaseng lakan yam karu kom nang tau ula ai ringkat bat kijing put jing tem surten rai dongin yakin ud ya kiksai duitara hangi balaya lam
singka bom tang murika duitara ya jing tem tenrai ukul kasih kara haba tembrong upsen akik sai muka haka marang ting ne haka duitara jing utba melung anina krem kimi kak singka nakra donut breuki penki tongin yakin udia kik sai duitara hangi balaya lamda ulang shua kak singka bom tang murika duitara ya jing tem tenrai ukun kasih kara Kasyar watul wang kaming siksa esyu marang ot suryam briu mentaki ladu surbisli jing put slakna apmasi syano syutawan ban palang patsangi Dongin yakin udia kiksai duitara hangi balaya lamda ulang shua kak singka bom tang murika duitara ya jing tem tenrai ukun kasih kara ngapa dia depur shua jing babekan wan Saki weki dei ti bendu jaj lajan Narempe kasih sa cisin kin sawa To yang joj sa cisin sangot uperta Tongin yakin udia kiksai duitara Hangi balaya lamda ulang shua Kak singka bom tang murika duitara ya jing tem tenrai ukun kasih kara Kak singka bom tang murika duitara ya jing tem tenrai ukun kasih kara Hoi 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 Kiu Kekerteng jangan dei ba pras sengkeli ba syong basa ha kaduk hari boy distrik te kalong kajing ai khublei ke jonga kalong ngarok nga kawak ban ai khublei yepi ba phi lawan poi sane ka snong bat sane ka ying jonga ban wan sim ya ka sap ka talent ka jonga ba ban pan sapryang sya ki perlok ki ba kwak bat ki ba ik ya gini ki jingput jing tem tenrai
Di ngasai sena kum kini kiba phila yo I hang ni kini kiba pendenkam haying de gini ki thlong barit nang ta gini ki sangkwai ngalak ban ong te ki bahe ru don kiba ngasna tu kiba dung keba ngi sene sa bohoi te long hakapor ba ndai men suadam don raga ka mesin ban taliat ya tu kuba te ngi siu ya dung dau u thlong te gitar ngasna habawan ga ordar nalor kita ngasna ya kini ki tiar put tiar tem tenrai na du nang khna ngala te ke jing kwa jonga ke bala palat ke jing thrang jonga ban penek pensa ya kene ka ya kini ki tiar put tiar tem tenrai te ngala persang ban sna kum ka dui tara ka ksing nang ta kini ka sitar ka besli ki tiar put jongi git kum gitu ki min sik bangi khot tang sa sna engkidon giba wan sim na ying namar ba ki phun ya nga no nombar mangala ayaki te ki su phun la da ki don kam ki su phun ya nga ba ong pan sna ya nga ga we gum ta ki sa phun gum ta te ki poidor kano try mo pa Men- ki thlong nata ki sangkwai bat ki thlong bahe baret kunta kini ki thlong bahe te mentala poi lai hajar ga we ha kita ki long ki wala ala ban dung keba dung keba. ha dung keba dung ketung longkat ban pendenkam la nang dung kepiu dung yu la nang te ki baret pat no kini giba rit kini tinga dei san spa we kini te la khamrem kini ki sangkwain marba ini la kham la bam nong ba la ya kham lut nong ban sna ya ki te agawide bat ki ni ki tiar put tiar tem na do ki doi tara ki ming nanta ki bom ro dengi ha ki bom ro te tila ban ya thu angi ba kano ki poi dor ma kawi ka jiktem apa ki biru ki pasna kano ki jubu dor kane ka dui tara te mentang la di lai hajar san spa gawe te kani ka ksing kani sau hajar san spa te kani ka sitar long sau hajar san spa te kabisli te kumtang asat di spa san peu ci spa gawe don giba phasna te lada don riba phasna tang mut long ngahap tre hagi we pat ki kam nga snatang apa ki la pha gi bru te lada don riba pha tagamut long hap rep hap riang hap le belas hagi we ki pat ki jakah te hagaba yede begini re namar ba yakine pi hap misna da ki ding ma ha inda ki ting ding te kalong kumno kumbangi yo I ma hagi ki si jungi bamata akam jenjar ban yo ya ki ding di ba ban sna ya kum kini ki jat jing sna te kai ga jing lak ba jong pi pat ato pi dang suk ban yo la ne ka ba ne mata ba yo kini ki ding ban sna ni te ani la jenjar pi menta ban yo gini giding te ngahap rupan tit ye gini giding ba don kam tu gini ki dui tara gini ki sing te la ban ong no iba khamrit te la nang la ban yo hap tit te gini ki kenja bom te long la he pi la don kam cha ki riu phut kulai la jenjar pi ban yo mta nang no pi yo ki ding pi yo na klau la ne pi yo simna karkhana wat ding ma em ngasu tit na nang ni na po klau nang ni na po snong hi te ga jing lap ko jong pi ha ga we de bat kayo ka hat ma namar pi ong ba pisna ya kine bat pidi pada don ki ba phasna de pi pisna ya ki te kumbang yu I ha kini si jungi ki ba mata ki ngila ban ong ba ka juk kala te ki sibun ki tiar thmai ki ba khamsuk nata ki ba khamsuk nata ki long ki bun ki tiar thmai ki ba la ki biru ki la pandon kam te ka ba ma pi bat pidon ya ka ne ka jing thumu ka jing mon ba pin penek pensa ya kini ki tiar pisna ya ki te ka ga jing lap ka jong pi hau pai ba khasi juni hato
kidang ya thet na lane hatu kidang ya kwa ban penek rusa ikni tiar senrai te hakajing mut bat kajing themu ka jonga telong ngakwa hiba ki weiro kin but lem ban penek pensa ya kene ka tiar put tiar tem khasi namarba ngi ki khasi ngi laduk ga por ga ba menhendai kila yalam gini gilong shwa men shwa te ngakwa hiba kanek kan sa te nga ai khubler ya ki perlok projor jungi ki para khasi khara bakin ya but nuk salem ba kanek kan sa ha kane ka jing tem jungi u khasi khara lada ka sorkar lane lada kiwe ki lat lada don ki bayarap tengah kwa ban yo kum kaying om der ka ba he long chu yo be tang ka ba khat san phut la shiphe phut ro nga kwa ban yo ka we ga ying te ban set ha kita ban rep ban riang hang ta tu bala dep ngayo ban bu hangta namar bahaying namar gaying ngayo phi i ga long gaying ga barit ga ba kumne te ngakwa hi ba kan long gaying ga ba karpang pang perthai ka bangi in dap jing eka chabangi phai riu su nhiều la jing im nhau ba perthaikan wai jing daman kila nang slei para briu don jing map jing thala bala ken rei para mensim baya penyap chan mengi pai kajing im tapen janai danu jengi tapen thamai to ai bor min pai shame wan lam shatrai bangin babe shim yangi nadu mentah hido onut niu topen kala kat ba ubri unang stat udang ngamha kabor jing dum ha jing di bu ai umat uyat makya shaneng sharum sarang usneu klain bor klem da tipat ayu kanja un tip on da klat nang ne
ling baro shilta atrai laki khmat chamengi pai kajing im to penjanai donu jengi to pentamai tu ai bur min pai shami wan nam shatrai bangin babi shimyangi nadu mentang kido anut niu topan kelam daging start kaban mentang udah koba kabur utrai udah ai jing ya thu lepa bakane ka pertai kam wai chanu kat bangi pai on om don shu ka jing shong suk bla pendap tang jing khu slai wat yu rifa ne u baduk atrai laki khmat chamengi pai kajing im to penjanai donu jengi te pentamai tu ai bur min pai shame wan nam shatrai bangin babe shimyangi nadu mentang kido anut niu to penkelang shimyangi nadu mentang kido anut niu to